ngaruk ngam la Mary bangan ong ai. Namar kadai kena sip jong pi. Kong? Kepa? Balai piwan siang sana. Em ngasuan siang kai pangat namar bang sengulang aman sim. Tok mi lelai. Piling setang mentasib nai. Onda pila kai nei kun pila pangat jang kamet. Pa, ngam su kuat te bangin esa slam chane. Ma kuat ban leit pai no shinong jong pi. Balai pi kerki ban lei pai. Hak jing siang iwan kai teng ni de ban sa shwa em kumbai sita yo ai. Klang ba in singai ni me jong pi. Em pa, ni de ban leit pai no shibet. Namar ngam susuk men sim te bang sa slam chane. Balai sa shinong la jong ru phi yu shu se. Ngaju tang ba ngan ong kum no kan. Balai. Dei ba sa tanat i me jong pi ba pi shong mat ngan ne. Em kam de kum ta image jong alai isu tanat ba bang ayo ulok ubakum ma pi. Mary, ngadai unong ker nong dai ya ka jing im jong pi. Hak jing sya pidai yo konduk kino jing e pidai ban thuk em yang re pipat psiku ban setang halade imat phim khen yang bang ade ulok jong pi. Tom lelai ngaru nganum la ban supan bore pi ba pin ya thulot ye ki ki ba philai ya kendo hak jing ye leng ti jong pi henrai tang ka we nga chuang la dang ayu i pi ba phile sa sui kumne ngaru nganum su kum sim Ta la biang ngam ko bandang penjerong ya kata Henry
ngakwa ban leit phai no cho chnong khnang bangan kham sting no kijing mut jing perkhat to yana ngse kren sibir je kata kiao I merite I ong ban leit phai no sibir Malay kon pikir ke ban lei phai sa situation ne kan kumba arsni lesni. em mei ngi ha ban leit phai no namar ngalak le ban ra ki dawai te namar ngadon kam ban di dawai To kon lei sa shuan kai biang hoi kapor. ho oi to mei Kia lei di shan ok syak la deb ite. hoi to me Hikula jing it pin ayanga jing it ba khoi ban banala kam korban ya kaksyar jing krau ki jing kular kamu jing kinja mentaki lenti merenga hayat klam api om dan dak mepai klam bajau ki umar sedang suk mo kiao Hoi to phiru sedang lei suk. hoi ta mo mei ngi la leit Hoi to kon sadawan kai biang kan na phila lapor. ho oi to mei ngin sawan Sua phi wan kai chen ne. ho oi Siap. Phi syuku awan kai ne phi wan don kam. Em ngasuk kwa an kai bet imeri namar la slam ngam juyo kenduk syu i. Oh, imeri dang mentam tahi dang sulet. oh ilale che Ila le sesnang jang I perasan mar imeri menta ila sa bestit ya. Kabamut imeri ila dayo briu se. Pempat tips se stangkat no ila yok khunlung. Ani ngatingang benak khubar eish pangkata. Udesh nang e utaulog jang kameri. Ni ngaru ngalak kelet ya kasnong ngas ngeu kumbaki ong ko umso syang ne kumno kumto.
Oh, tinadum no ilawan sini. Em gidang syuan minen namar kiwan sim dawan sene takadaw kisah samit na sene. Te pidan may number phone jong imeri? Em imiri mentambat pun syu namar tisi sinong persam don network te. Oh, di nakatakadaw ken danga phone ni imeri ruk ngam jiyo syo. Tak ketangan late nak suamu may. Hoi ta.